Yasho arngut ki kentai hapo bioskop ha Brazil badang peni ya kaplim Barbie. Kaplim Barbie ke badang ya yeu bha haki ying peni bioskop ha keleng kiri ka pertai ke pa laringdor. Ni da direct da ka Greta Gerwig ke baladon benta ban ak da ka Margot Robbie, Ryan Gosling bat Simu Liu ki balong kinong pakongsan na pedeng ki weipat kaladon kajing ya kenrup ya syok ya dat ha pedeng ki arngut ki kentai hapo kawai na ki ying bioskop ha Brazil ha kapor basdang peni bat syongshit bha kane kaplem kane kami nagadau bakawai ke kentai kabalawan yalam lang ya ki kenhon ki ba pentut ya kawai pat da kaba penhe sur jambha ya ki bape YouTube wala uwei na kiba syong marjan ula persyang ban penjajai hanrei ula syak maham ha ka wei pat kebriu keba kham he met bha ha ka jing yesho pat ka wei pat kaplim Barbie kalayo lum kamai hadu sau spa khandai pusan point riu million haba syem jingken kelum lang ha keleng-keleng ka pertai kane kaplim kadon hakmat kajing yakun hapo ka box office hapdeng ki film ki ba he tam ha kajing yo kamai kadba ka weipat ka film ka kamai ba thamai ka Oppenheimer kalayo lum kamai arspa 20 million hadu ka arpu praterik menta ubnai